Hills layu sngau ya kasur ka bakhot ya baro banyalum lang na kabenta ka syat puja ka baju pelong man lausnem kum ka jingshat aingu aidem jong karat kongthong usodar karat kongthong uba taibor lingra rengkat bat kinong elam shnong kila syong hakmat jong keduan bat hakmat jong kala don kasyang bat hapo jong kasyang kidon ki jingthung aba aingu aidem ya ublay nong bo nong thau na kabenta ka jing seiso ki jingthung jingtap bat ka jingyada baro shisnem nadu ki khilong khana hadu ki belarang ba kila syong hamadan ban sakhi ya ka jing duai aingu aidem hadian kania ka jing duai ki khana ret ki le shim benta aga shat puja ka bedai ka jing shat jong ki brio ki basa ha kani ka shnong ka badon palat shispa lai potli ki long yeng ban aingu aidem bat ban pan ya ki jing kirkhu na ublay trai kan ram yang kita pediang mafi play tu play ngon ong pediang mafi play nanti mengenai sini kon nandu handai sai nandu ba la seng hia ga long sno long thau ni da kita ki saukur ki jongi ki badai ka pondong kalendra bajau bat sit di hadin bangi ju pelong ya kangu kedem sistem sistem ya kan ni kalian ni melakukan rengkat kesat kemen tujuh kod leka kesat puja. Pi balai ka ni kod leka kesat puja kalau ba. Hagan ni kalian ni melakukan kejungi. Hagan ni kangu balai ka dem balai ka ni. Nim sem la yapan ya kadau. Nim sem ya kli ya kadau. Hendai habangi pendep ya kan ni melakukan. Usoda rengkat ki mata bol bat ki teman kirosan jongkarai.